Hello, Mr. Combat Miners. Hari ini video ngan pensau UP, bat ngan pen UP yaki airdrop ki bang layo hari ini ke season 1. The congratulations to all the CEOs of the Hamster Combat season 1. Ngai khub le UP baro congratulations ya ke jing tray hok jung pi ya gani ke Hamster Combat population benta klem ganu ke cheating lene ban le thok bapin yo bun airdrop lada don ki candidates ki bala yo bun profit per hour keys nang ta ki kitas henry daga jing let talk lane cheating de pinum yo re ya u airdrop henry congratulations ni gitu ki batray sitom bale hok bala de pi yo khandia do kadi jing tray jung pi so next season nang tray sitom shu ya gitu ki candidates lane ki players ki ba simenta hagani ka hamsta ko ba ngong ya pi wat numle kinu ki cheating process lani technique they use ya ka method lani kano ka technique ka ba nagliang jong ka hamster combat instruction kala pentip shangi yala da pikwa bantip ikita ki instruction nagliang jong ka hamster combat kala pentip te pila ban comment hapo ka telegram group jonga ban ngan sala ban batai pi kita ki jenon kambaro te kermen ba ki parlok ki blasi metana du ka season 1 kermen ru ba pinang tray shitom aka season 2 te kala adap sedang season 2 nadu kini gisingi la ar singi menta nadu banga pemi akane kubor te pe menta kila aida u diamond te more diamond more profit hangan sabatai akane ru in the next video te hakane video ngan pensengo yupi bat ngan ai kubdei shabaro ki friends kibala join link ba ka link ka bangla ai hapo ka description box ka YouTube channel ko jonga bat kumjuru kibala join ya ka Telegram channel ti nga karparu ya ki candidates ki page ya ka video especially new viewers so ba ban like share and subscribe bat kumjuru ban join no ya ka Telegram group bat ya ka hamster gombat nagabta ka season 2 te wanum ong ba ka de ka fake lani scammers and this is what I'll show you the reality hagani ka kentingan pen EAP khamtame ya kitu ki brew ki ba keno ba me chuan pen bit kai me chuan dei kani ka dei ka jing sneng ya mesia lada me ong ba kani ka dei ka jing pen bit chunga this is what kabangan pen ishame lane shipchi baro ki ba keno ba this is what is called scammer de hagani ka season de mau hai shagi parlok ki bala juker shan khamtame ban pe yagi video ki junga anyo jingtep dekane ga diga khubor shubi ba phiru ngai ba wei ba phile ya ka process kapade phio be yo airdrop la da de ikhandiat nei ba bunru kata ka shong jingla jungi bantrei tenga ngadang yo agni ki season 1 ngam pada yo join slam ngadang yo tang kumba shibnai tam e kapor bangan join ya kani ka season 1 te wala kataru ngala trei shitom kat bala e namanga sutu ba kani ka cryptocurrency kadi ka reality kumno bangin penhe ya ka business ka jongi longba ka cryptocurrency so lada pimpatip ka e jingmut jong cryptocurrency ru ngan subhaban bu e comment jong pi hapo telegram channel telegram group pila ru ban join ya kata hapo ka description box ngan sebu te wanum app shu join no na ka link ka bang labu bat kumjuru pinsayo shibun gi jingtip wanum ting ba ka e kata cryptocurrency ka e kata ka hamster combat kumnongin le nangne shakmat le ngan sabatai pi in details kumno pinle hamanla manla ka singan peni video ka de bat kini ki mining project ki bun ba ki mining project ki bala launch po ka cryptocurrency dela da pikwa so ha ban ya join no nganum pun bor wala ka taru andre kadi ka jing sumthu ko jongpi da sumthu ba kani kadi ka chance ka jonga ka jongpi te one ban join no ya kani ka hamster combat bat kumjuru kiwi ki bangan sa upload hapo ka YouTube channel ka jonga bat kumjuru berpin ya
trei hok trei sitom lada pidon ai kijing kali bom setu so baha banyak kali te ngan sabatai pi ngamju batai thok ngamju batai lamler dei kai ka banga ngatip heng dei kai ka ba nagaleng jog hamster combat community ka pentip singi ngan batai bi tik tangaita. Okay, to mentang ini go straight to my airdrops. Tinggal ayo airdrop total hamster coin lane tun coin jong u hamster ngalayo khandru spa khandai 4 point te to claim ngampan yo ban claim nama ka claim kan dei hadu ara pundu turik September ajar apsau te wat nom ki kuslai kata te yai abe ya kan ka pundu turik pensa yo be ban claim la ne ban yo te u airdrop eta next unlock kan dei chispa khnai bukra anam ta ka next season ri ka unclaim jonga mata ka bom bam patla ban claim kan dei khat sau spa khnai phui te nalor ki te ki price lane ki airdrop ki bangla yo te kini ki points ki bangala yo kat kum ka jingla jonga kata ka badai na ka passive income ngayo praspa khat pra point something na ka benta airdrop nang ta earn task pade katungam patla ban kamai bun namar ba kat badang la ban penhe ya gitas gikat kemudian tangin nang la ban kamai tengam pat yo especially ya ka level 25 dengan pat yo so nang ta ka daung aduna ba ban yo ya gani ka earn task ngayo tang 3 point something so namta friends pade congratulations and kublai shibun no pilaya join lengba ka referral links ka jonga phiru pinang la ban pha ye link ki jong phi cheki parlo ki jong phi te wala kataru pidon kam ban suthu bat ban tip bat page barbor ya ka channel ko jonga ndrei shwa kataru pidei ban subscribe na ma pindang yo shibun ki jing tip ha ka dei bat kani ka mining project te na ki friends ngayo south pa prapo are point something points an achievement hangneru ngaduna ba na mar ngapala ban pandap ya kitas beper so ngayo tang chis pa lai pupra but nang tau kis hangni kis ru nga ya kum ka process jo ka hamster combat nga claim use ki cheating method so that is why ngayo la kum no chis pa teli ki kis adu ba la sedang ban join ya kan ka hamster combat so kapon sang ngayo tang arspa so punyo so ngakwa nolor kani ka point banga la pentip sipi ngakwa sipi ki friends ki ba join na ka link ka banga la ai sipi hapo ka description box jong ke channel ke jonga but video ki jonga so ba banya comments pio katno pentip lam changa khanang ba in la banya compare nga nga de unong snang hajing sha te phi ki ba join longba jonga yo se phi bun kataling on congratulation re chitom nang ne sa khmat le de la da psiam jing e ngaklo ya banya ra bi phi wat num ting nga don wat phi ngakloi ya bani arab prakhasi ngi kwa ban yo te kaneru ka de ka kam ka bangi ngi trei na ka banta ka income ne ka pisa andai wat ong ba ngin pulut por no tang ha ka ni ka hamster combat ngin num lei trei num lei bela su ngamong ya kata sim kapor ha kapor ka balai pulut por hang ne andai pidon kam ban trei sitom wala ka taru na lor ka ne ka hamster combat so choose withdrawal option next te ban choose ka withdrawal option tladep choose te ka hamster combat kan pha be chigitu ki exchange ba phi phila dep choose wanam ting ya kata phila ban claim yo airdrop ha ka apundu turik September jar sau te sai chisin ne ka ong phi subha ban subscribe share bat kumjuru ban join no ya ka hamster combat season 2 namar ba kini gide ki reality kabangala ban pin issue phi ba katno ngayo but ka income kabangan sayo te kan chupan highlight yu phi khiat habai dei bat ka allocation jong ka price in India te ka allocation price hakba nagaleng jong ka hamsa combat kan sapani kan dei 0.07 something lada ambakla te kala ban kiu kala ban hiare ka tarun tip te insa convert ya kata syaka Indian rupees
lagumno kan poi bet dekin rupo nyupo tengka buai u airdrop. So that is my nganamong ba kadi facts ngane nganamong ba kadi kala ban kiu kala ban hiare katamo ngumla ban tip ti nagleng chungka hamsta kala hakini ki banai ki bala dep kala kala mut ban lagumno kadi ban poi kita ki price ti kala ban kiu kala ban hiar kata ngin tip tingin sai pe ha apun lutu kat no ta ka price chong ui wow airdrop chong o hamsta kombat te ngan sapen tip chupi ba ngan sapen so chupi kumno ba pin convert ya kataro ngan sapen EUP wanum guslai parlo join no trace chom no so yagito gi brew ki ba ben gi ba kho ngan ong chupi kan mau barabor pra khasi wat num ya kono wat num persang ban wat daw wat buj te kumne kumtai nganong this is the facts kebangan la ban pen i chupi ba la da phi kwa ngan pen i ke kebangan la le ndre kan mau borbor ba ke kebanga ngapen i ke kebanga ngai kai ngam ju kai tam klem datip ngadawat benia ba ngadatip benia ru ba kani ke game la ni kani ka mining project kan de ka reality so that is why nganut ban pen singo chupi ba ni ha ban tre sitom lem gom tangin myo re ya bangin shuk khar la ne bangin shuyo kata wat ki brew ki ba la tre sitom ru kinumyo andre sengi de bi shu ap sinong inyo so na kata kadau kanu ka kam ni ha ban tre sitom tang bang ha ban ya kersan we ai mesin we panjing mut we ada don batip ni klo ya ban panjing mut la da bom don batip ade ngile umno ngin ha ban syukut kata so na kata kadau kan mau ha idon ka to kan ngut ki brew hapo ka YouTube comments ke jonga i comments ke ba hadu ba takta tang ba nganong ipi mlele nga nganum penrem ya ketu kedon hi ka hok ba phin keren tang ba nganong ipi kan mau wat num keren kum gitu lada phi kwa ban join lada kwa kata ka de ka mon ipi nganum ong re ba wan mong join lada join long nga krem fus so that is why kan mau ha ba kani ka de ka opportunity ka lai lu ji phi nga shuong nga shu pentip ba nga join ya kani kadi ba ki penmi na ka ka cryptocurrency bengin kamai pay to earn so that is why nga kampen bor yano ila dadi parado prasnam prakhasiru nga num penbor lagi ba join ni kisuthu la kadi ka bayo nong ne ka badu nong ngalawang ba mdon kamban pelut batang si cangkaru mdon kamban pelut de tangkapor so shabaro ki friends ki jonga ki bala join haga season 1 congratulations sachisin hanrei gitu babli ki bom yo ban claim ya u airdrop mano yapi next season 2 ngan sabatai ba khamha shu hanrei wan numdu jingkermen pade wan numdu jingkermen ba ong season 1 ngala du rei bidang join tangkumba katu kan ne bidang join tangkumba katu kan ne si katu kan ne tayo pinumla re ban yo bun di season 2 pada nganong kani ketika opportunity nadu mentahi wan num up you join no wan no saka telegram group bejonga ya share ki thoughts ki jong fi ban ngan sabatai ke ki jing don kam ba phile ha kani ka homestar combat mining project so tang kata hi ya menta khublei shibun ya up hadu ka arpun terik sayo ya ka price bat phila ban transfer syaki account ki jong fi bat phisala ban seiru tang kata hi ya ka ba menta onong fi khublei shibun khublei sia jarngu in second part fi next video next season 2 thank you